Kubor nagashlam jong unongsan Hima. Wat laki nong Pynmih Phlim kim patla ban Pynmih ki Phlim haki cinema mar baka sarkar jela kam parsha ban pli ki cinema Henry ka HK Phlim menta ka sngi ka arpoterik unai wing arja arpeu kalayo ban pelaj pejba ya ka wei ka jingruai na ka Phlim ahwar ka blai kerteng Mynsiem hakne ka sngi le don lang ut rubran Father Pius Shadap badai director rempei ki pejba kum ukongsan uba makstar wajri unongruai yakne ka jingruai uba hilarious kharbi kheu uba dai unong Pynmih yakne ka Phlim uba keni lengdo uba dai director kadai ki sha talang kanau dia nongsit ki basimenta hakne ka Phlim ringkat bat gi waide Yang sebagai Reverend Father Pius Shadap, wala apply por kenang ba sigare ke semani kong terima ni khot do lingdo mon apply ya ke jing roi jaga giftim ma please bo ne por jing Father ni lap ikata ka Mynsiem support jupi ka Mynsiem jupi yang ni kum kinong sna Phlim lo hantam me ka sap ka pong lo mi dan jela di por ke jiwan jupi ka long bokodo hado ta please bo Father te ngapeng subharu ya iba maxter warjri iba fibaro sila banai ka keteng jing ina de unchwa di nomroi ba pau po ka jalan jing ba jing roi ju i ke ba da stanat shisha hado data but kan poi berkat ba iba max dia ka sin balingkong i roi ki Phlim kasi boleh ka tu gedi ke album di ba Pynmih naga band ju ki ma sit roi shinat em tu handai kari ka sin balingkong i ban roi ki Phlim te Phlim kan tai ke jing kerpat jong haru ban phat wai bespun ba max ba da hun shisha ke jing wai ba phir wai ma pi kum ju I ba kini is what you introducing aku tentang director is a big name mo ba he ba ka keteng director te ba Ïaishah director jo por men ba pelok ba ya janma ba kikam bar khat ngadan mudur sei inilah ada telun ke kam lah ada pelet do borok khat kikam meneri lawan la furnya la ada pendiam kini screen ni borok jadi pelok sei ba da kit kia sei ke kam please bun ba kini de danang ni di Ïaishah talang di model di la long actress entah ya ir di scene bani kong bandon entah ki film dengan setengah dah ban ai platform ya ki kena samai kino ki badan ka Mynsiem bani kong dan tre ya ka kam ke baik ki it ki don interest siapa ne kemat kaliti kan play this word di kiru and para jungi ti don nodia bat kimi jungi lona nong se bat nodia iba ak ni kum ni kon jang ni ka Phlim te tempep yo borok ni ki staff nong tri jong bayar 47 buat utrai jong jakaru oh try the drama sabio try jaka studio sabio visual ne ka por jong pi wa ke jakawa pi ai dengan nom tin show la yang sembali pi boro gidan community media yang nong san mau berdisi ga mon wan ta gidan sakot lagi kam ni ya bisa kemat ngin sasu share ki footage ro te kaneka jingruai ka bai ba hilari ha ban thao na social ji ni kam bai terwai nga mo pa jumelin te henry kuliah ka script bi pha nga script ai tho ai nan tai ba piang la kat ka story ka bai ha to ka script bai ha ba ka movie na the whole script just ka bata man tho ai jarwa te ka show bai nga to ka script ka bai batai te ka palong nga ban plate village mo ni ka ma thau jarwa te ha yo ashwa ki ni ki ni ka sur mo te na connect ka to ka script ka sur hang ta ka ni yo connect bai nga ka pen show Mynsiem sedang man tho jarwa te ma tho an la dep pa so thu hi teng last time man record ga guide track hang ta ka in ka sawan dol ka ka chin wai teng saya cha na pha shoi ni guide track te ni yo ka start pala teng sa sta man tre ka ka te la ta ni ka long sha ka chin wai ka ba ang scam ka long ba bun ka to ni ba yo song ka long ba start ba ka ban ni ha ka ju ko por complete ta ka chin wai ba pen start ka long chin wai ka ba Mynsiem ki wi pat ki brio
ki bersama ke cik em dan apa yang juga ki jing do ji kerban ke cik em ki ya nanti ki pun ki shen ke cik em dai ni ban ko la mo ti kum jo ni lo ni apa ni ya nanti ko bleu la bo bentai mo ni jo ka kan phang jadi pa bo khun ti ki khun ki dei ki ekalawe mo ka family jong Mynsiem ka ti ngin scam ni bantu jeng kerban ki jing ki wan ka jing ti tang kita ngin scam ba ni jawa ka long ka banyerap lu hawa he ari ka Phlim jeng ba hidar ban sami ti nga ai khu le i ru ba ke tok i ba kan ni ka Phlim jeng ka ya yo ba ba inang la ashu ban Pynmih shibun ki wei pat ki film ki ban erap ban ke tie ka sak ka ma ni ka ya ka ri jeng kam tam ki ki khasi ki jeng ba kam jo ru le ki wei pat ki jai ban re ba dan masalah ni ka saka erap ban kan tie ka ling ka sak ka pang jeng ki ta Tenga ai ke jing roi thi nabar ban Pynmih Phlim kam long ka basu pada bre umrat di ka passion ka jing na do ka download ka Mynsiem kam bot kam poi nabar ba de se pi ken ha ka jing yo nong ka visa ke de se pi mi nong yo dia ha bot ba max la wai da the bones nem de se klam im na ka jing roi im pre ke de tang ka passion ban roi tu ko mangi ru ni la Pynmih ki Phlim ki por ba da kam dei bangi yo nong du kata-kata re ke bangi kwa nong ban ai ka message ki bri ke ji kai ma ke ji kai ba yo na media ba yo na ki Phlim ba yo na ki ruai kam tam le menta bodon berkadur kadar ka kamrung ba ke ji mut jing berkat jing ki bri ka kata ba ka don ka Mynsiem te ngas ngo komen du kata-kata ban don benta lang ba pi te nga kitbok kitwiang ba ka ni ka Phlim ka ba phin sa Pynmih kan sa ya yo ba bat kan sa ai jing kai bon ba ki bri ki ba pe ya ka bat kum jo roi thi director ki actor actress ki nong shibenta kan ka Phlim ba pidang yo Mynsiem shu ba na ya ke shu prang ha baro kidiam te ngamla ban kren shpang ka Phlim na ba nam tip ba ka story jeng kan re shpang ta ka jirwa ba lai thu ba max te ka long ba ton ba kit jingmut ba du kata te na ka liang junga ram tang katai ai ku le ti ba phila khot ba ya ban ban dang ta ban na kit bo kit wian na dwai ro ba ga ne ka Phlim jung thi kan ya yo ba kito baro ki ban sape ka hadin kin sayo jingger ku kin sayo ji hikai ba kan sate ka jing embri jung ki ha ka ban le persha ban job ki ke baron ha ga jing em ma ga ne portai te na ka liang junga ai ku le tan ka ta ku le shi Shadap kalam jersey ka khom ngim la balan ko Mynsiem